Play pi baro gi pidang sngobai pi syaka thup kubor menta ke janmit. Parashwa bangin pai syaki kubor gi babnia ngine pechwai ki mat bakongsan. Sedang ke jingyalang ba arsngi jong ki menteri ketenat kambari ka SCO ha Goa. Lepat ba menteri kena ketenat ki kampo yeng uniti anan raya ke jaka khayi ha dauki West Giant Hills. Lejngo usimbut menteri rangba uba sniaw halang dhar ya ka Wayajer Multisports Complex. Bat mahamu presiden ke NPP ya ha ke jela ya ke seng UDP ban husiar ha bakren ha kiransan ya lap election. Ki kubor ki babnya. Kakin hon ki dekat jong ka Shanghai Cooperation Organization kila poi ha Goa na kabenta ka jingyalang jong ki menteri ki kambari ka banlong menta bat la syai ka sngi. U menteri ketenak ki kambari ka Russia u Sergei Lavrov u la poi ha Goa. Hine ka step u menteri ketenak ki kambari u Dr. S.J. Shankar u la penlong ya ka jingyalang ringkat u Secretary General ka SCO u Zhang Ming. U Dr. J. Shankar ula yaro ya ke jingkershan jong u ya ke India banlong presiden jong ke SCO bat ula banru ba ke jinglong presiden ke India ke Ayman Sim da ke jingkular ban yada ya ke SCO. Ulawan ru ya ki pang bakongsan ki bakentup ya ke jing sedang ya ke kam ki dawai kenbat ki jing pen kubor ki samla ki jaka saanam jong ki Buddhist bat ke science bat technology. Ka Shanghai Cooperation Organization kadai ka kinhon ka bakentup ya prangot ki dikot jong ki seng kabala seng ha ka khatsan tarek ujiliw ar hajar iway. Ha Shanghai ki dikot jong ka SEO ki kintup ya ka India, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan bat Uzbekistan. U menteri kena ketenat ki kampo yeng uniti anan rai hene ke sngi ula ple patba ya ke jaka khai hadauki West Giant Hills ha ke jingedan lang usimbut menteri rangba ke jela uba khmi ru ya ketenat penroisor uba sniaw bhalang dhar bat kiwe ki he sorkar. Kene ke jaka khayi kedai ke projek jong ke sorkar batmu ban kentiu ya ke khayi pateng hapdeng ke India bat Bangladesh. Nalor ke jing syakri kum ke jaka khayi pateng kene ke jaka khayi hadauki ka petru ya ke yat ke yeng ki nonglet nongwan ha shilenter ka than khaput. Ka jing pen bhaya kene ke jaka khayi hadauki la pryang da ka high level empowered committee jong ketenat ki kampo yeng ha ka sauterek urempang ar hajar khatn riu. Everything is system. If you crop, you have such a wonderful landmark. And you know very well, among the top in India, this is the market. So from now on, in few years, you will start operating. So everything will in place. U sembut menteri rangba ke jela uba sniaw bhalang dhar wale jingo henden kesngi ya ka Wayajer Multisports Complex ka badon ha Wayajer. La senran lang ya u the Commissioner and Secretary ketenat Sports and Youth Affairs u Dr. Vijay Kumar ringkat ki he ketenat sport. Ka jing temu jong ka ni ka jing le jingo kolong ban khmi ya ka jing pentrai ya ka ni ka project ka balamang da ka sorkar barim na ka benta ban kintiu ya ki jakaya le kai ha ka district ha ka jinglut ka balakot syaka arsan klur tingka. Kam hadien uba sniaw bhalang ula le jingo ru ya ka kyang nang ba stadium ha jowai ban ya kendu ya u DSO bat ya ki dikot jong ka West Giant District Sports Association. Habakren bat kinong thok kubor ba dhar ulo ong bakan ne ka jingle jingo ka long ban wan ra ya ka detail project report ya ka ba on samang ha ka sngi pinkut ya ka jingrakhe ya ka jubilee siar jong ka WJDSA. Wan ni ba ni udah bla MV ni function gudo kularo pendep ni stadium ni wan ko besar ro nang ko besar ro sport kam jo komisen secretary finance pani ni kwa la university trial prepare ya fan dia kam ran cikwa itu kam stadium Ka jingyalang election ha Soyong constituency kalanang ya chaprang bat baro kiseng sign perthai kila kentu ya kinong tap vote banjit yala ki jong kinong mikmat. Habakren ha ka jingyalang patba ha Soyong u kertong kaseng UDP uba sensyar lingdo thaba
Uloong baki samla jong ka soyong ki yos ngo mano bakran na kebenta kabha kamiat jong ki. Uba HDR lingdo ulale shibun ki AKA na kebenta ka soyong bat ya ka jilahi barok kawai bat lawan ra ru ya shibun teli ki kampen roy ha soyong. Haba ay jingkren ha ka jingelang pajba uba pol lingdo uloong ngila sakhi ya karai jong pajba ka jila ki pajba Garo Hills ki balajit kambun ya ki seng NPP bat ha Khasi bat jaintia pat ki jit ya ka seng UDP. Uloong ru ba ki apun ngut ki MLA kimla bantau ya ka sorkar bat ki khatwe ngut ki MLA ru kimla bantau sorkar dai na kata kadau ba ki hap banya trailang hapo ka sorkar. Kabali sensyar, sa join lang, ha kalyang sensyar, namar kejala Meghalaya, kaladep jit, pat garu jit kambun ya ke NPP, upat Khasi penaru jit bun ya ke UDP, na kata-kata ban yuk ban sensyar, luar hindriu melak ban sensyar ya hindriu kau, hatway imlak ban sensyar ya hindriu kau, na kata-kata wahab ban ya trailang ha kasorkar. Ipaipa kiapek ayu MLA Ukran Apo Assembly Katkum kajuk katkum kapor Minshwa mahe ladab le luk ikam ki babha Hanni Apo Soyong Constituency Barru Hakajala Meghalaya jungi Unit President ka National People's Party Hakajala Balongru MP uba WR Kharlukhi ulamaha ya kaseng United Democratic Party bahkan husiar bha haba ajingkren hakiransan yalap election. Uba Kharlukhi ulak do halor ke jingken tho ki nong yalam kaseng UDP ha kapor bayalap election bahkan sadon ke jingkela ha ka sorkar lada kaseng ka job na soyong constituency. Ulaban ru ba ka jingkela ha ka sign perthai kan ja hadin ka jinget hep vote ha soyong da ka babenrap bakala bandon ka jingkela ka bakraw lani ka berit hinrei kan sadon AA. Shushu uba Kharlukhi uloong balada ka seng UDP ka don kum kani ka jingmut jing perkhat bakan kini ia ulakam sensyar hadin ki election na ka NPP kan long ka basisha bakin sa syaweng no na ka sorkar. So it's quite natural. The reaction will be that, well, if you want to change your government, you better take care, well, unless you'll be dropped from the government. So this is the thing. Do you see things will change after Sayan polls? I don't know yet, but I think something is going to happen after Soyang. Whatever way, maybe a big change or a small change, but something is good. If the UDP is having that mentality after the election, they're going to, to take the government away from us. It's quite natural that he will throw them out if they didn't succeed, because last time they tried it, but they could not succeed. We were able to form the government. Of course, they came begging to us to give them two ministers. Ki pulit ka East Khasi Hills kala ito ia laipu arngut ki breu ki bala ban penmi jingkulmar na kabenta ka jingyat bet yat renti ka election sya ka yeng dorbar tauan ha soyong. Chief Electoral Officer uba FR Kharkongor uloong bakini kilai pu arngut kinong penklumar snong kila syakte hapo ka kendon iway not nyo. Shushu ula pentip balabu santeli ki perton CAPF ban pahara ha ke jaka ban long ke election. Ula pentip ru balabu ia lai teli ki nakas hakikat tu kat ni teli ki jaka bakongsan da ki flying squad. Ha ke jaka rung sya soyong. Uba Kharkongor loong ru babaro ki khot kintei ka flying squad labo yaki ha jan mau maram. La pia ya ka soyong constituency ha kin riu teli ki sector but arteli ki zone. Known to be troublemakers. So this is the police has done the assessment and they've identified these known troublemongers. So they are bound under section 107. So they have to appear before the police station every day to intimate about the whereabouts and to intimate about their activities. So these measures have already been taken. So in fact, initially 3 CAPF companies were already deployed and another 2 came subsequently on 28th. So now the full force of 5 CAPF are already there in the constituency, in the district, to ensure that polling goes on smoothly and peacefully. Mentapat ngini pe ya kajinglong jingman kasun meneng ha shilong. Kajing shit kalong upway point pra degree Celsius but kajing kriat kalong katsau point sun degree Celsius.
ka jing ngem ka hau ka long khandai pusau nakashispa hakapor min step but prapupra nakashispa hakapor janmen kala abandon ka jing hap slap ka bamalu mala hakikat tu kat ni kijaka sa shisin pat ngi penken mai phi baya ka ni ka khubor jongi phila ban pej ha ka jo hi ka por ha ka YouTube channel but ru phila ban pej ha ki khubor ba man la ka sngi ha ka Facebook Twitter but Instagram jong ka Didi News Shillong Shwaban poi shaka bukut jong ka thup khubor ngi ni pej biang sa shisin ya kimat ba kongsan sedang ka jingelang ba arsngi jong ki menteri ka tanat kambari ka SCO ha Goa Lepat ba menteri kena katman ki kampo yeng uniti anan raya ke jaka khayi hadauki West Giant Hills. Lejngo usimbut menteri rang ba ubak snyau bahalang dhar ya ke Wayager Multisport Complex. Bat mahamu presiden ke NPP ha ke jela ya ke seng UDP ban husiar ha bakren ha kiran san ya election. Ti parlok dak itu ki khubor ngila poisha ka bakut jong ka thup khubor jongi menta ka janmet hadu bangin de shyambyang bat phila shai ka sngi khublei phi baro अरे क्या देख रहा है मेरे पास भी यही इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है सारे फीचर्स धांसू हैं ऊपर से इतनी कम प्राइस जल्दी से खरीद डाल रुक तू ढूंढ क्या रहा है कंट्री ऑफ ओरिजिन देख जागरूक